ngidon lai ngut ki archangel. Ko himen ko para mindakas ngi kabalang karake yagas ngi buram jom ki archangel bakoi. Habangi kran shepam archangel ngidon lai ngut ki archangel. Michael bakoi, Raphael bakoi, bat Gabriel bakoi. Bade habangi kran shepangi angel ngilatip don kindai kinhon ki angel habene kat kunga jimbatai. Ki angel, ki archangel, ki seraphs, ki cherubs, ki thrones, ki virtues, ki principalities, ki powers. But kine kindai kinhon ki angel ki shakriya ubale ki don hala ka jangka kameram kaba utrai ubale ulapen kam di hala jungi ki angel ki long ka bor jong ubale ki pen pau ya ka bor but ka burong ka jong ubale nagabenda jongi news ndan naka gospel haga jinga karen jongu Jesus bado Nathanael u Jesus karen shapang kane ka jingdon jongi angel but ki angel ki hiar halo jongu kunu brio halo jongu Jesus u Jesus kedau hawu Nathanael shapang ka benda ka ba ki angel ki yale shapang ka benda ki angel ki yale ben penim penpau ya ka burom bad ka jingshai jongu bale bad u Jesus u kedau shai kada ya ka jingka jongu ya ka jimmi pa jongu but ka jingki jongu shabane habaro kine ke benda nioi ya ki angel habangi puson ha ki gospel ha ka jingka jongu Jesus Christ u angel Gabriel ula wan ban pen bana ya ka kubor babha shaka Maria teisoti nioi yau angel Gabriel ulong ka bor jongu bale ka jingmut jong Gabriel ka bamut ka bor jongu bale strength of God bad o wangel Gabriel ulawan ban penitu ya ka Maria teisoti ya ka jingkarao jongu bale ya ka buram jongu bale ya ka bor jongu bale bad ula pens kautu ya ka Maria teisoti omdon eye bamla nagavenda obale bar kie baro long ki bala suda nagavenda ubale bar kane kalonga jingi kai kaba u angel Gabriel ula wanra nagavenda ka Maria teisoti haba ni reke ya ka sni buram jong ki archangel ni don kamban puston bat snuturu ya ka jinkardor jong ki angel hake jingim jongi ivai pa ivai o Michael bakoi bon sin nioi ya ka dur jong Michael bakoi kunga dur jong shipai uba ra ya ka tarajur bat ka white lamb ka hog jong bale bat ka buram jong bale ka pen uyale persha ya ubaman uyale persha ya usaitan bad udan barabor haka liang jong ubale udan barabor haka liang jongi iwei pa iwei banyada yangi ban sumar yangi haka jingim ka jongi ko himen ko para ngidon kamban snobutu yaka jingdon jongu Michael bakui banite pro yaka benda kaba umia Michael bakot yale barabor bad Michael ulong unonyada nagavenda jongi nakati jongo bamay banyo hi yakane ha ka kitab jimpen pau Michael wan banyada Michael wan banyale yakatama parsha ya usaitan udusman unong shul jongi nandangila banyo yu Michael bakui ha ka kitab Daniel haba katma u Daniel udang duai arpo waisni udang duai shajingi banyo ya kaburom jongo bale nanda u soitan ula kanglad yau Daniel banyo pediang ya ka jinga ena u bale bad
u Mikhail bakui wan ban yale ya katma Persya ya u soitan jongka ri Persia u soitan jongka ri Persia ula kangla dia u angel bawanra ku Persya u Daniel bad u Mikhail ula yale ya katma ban pelaik no utawangel wanra ya kubor syawu Daniel malo bawanra ya kubor jongo bele Badai Gabriel Baraboru Gabriel wanra ya ke kubur babana gabenda jongi kasur jongo balai kasur jongo balai kawanshangi lemba u angel Gabriel tingidan kamben duai yakine ki angel kunjuru ya u Rafael bakoi u angel archangel Rafael ulai ayu haka jingim jongi yakandu ya u Rafael Wangel Rafael haka kitab Tobi Badu to wangel Rafael uyai kumubri ulawan haka dur jumubri hawu Tobias ulayai ringkat badu kabamod u Rafael kabamod ulam ubale uba penkoy kine lain ngot ki archangel ke penpau hangi ya ka dur jumubri hangi Mikhail kabamut uba Yasserim ya ka dur badu balai Gabriel kabamut ka borjeng balai Rafael kabamut ubalai uba penkoy ubalai u penkoy tiangi ubalai u yada yangi da ka borjeng badu balai u Yasserim badni namarngi pule haka kitab Genesis ubalai ula yangin ya tau ya ubalai haka dur jongugi bakin Yasserim badni Mikhail bakui barabor penkan mau yangi ngidon ka dur jongo balai habangi duai hau Mikhail bakui ngidang kar padi au trai ba undu yada yangi na kata ka dur jongo balai na ka ban pensnio dur da ka pop da ubaman haka jingim ka jogi ko himen ko para u Rafael u yai renka bani u Rafael Wangel Rafael ulangro ubakoloy ban lejing late patni kabangin lejing late nideban duairu how Rafael ba unduk yai ringkat patni un perlai tingi naga jingma adang jing sir bad un yarap ingi ban be uksun yoi Rafael ula jings nem yawu Tobias kumno ban yada yakasara na ubamen badulai buit yawu Tobias but ula lejing late badu bad kadba urawan pairu udon rengkat badu hadu ba undala poishayi kane kade ka jingle bad ka jingera jonkine ki archangel ni hapen koi karpa diau ya ki archangel manga por haka jingim jogi bakinduk iada yani bakinduk pelai imeni naka bor jongu dusman jongu soitan but hakane ka por ka bamenda ngidon kamban duai pan bor pan ke jingya da jonkine ki archangel man kasni kalam ka jingpan ka jingya ra ba ka jingya da jonkine ki archangel ngimde ban stam ban le jingle ngimde ban le kano ka kam shoban le kano ka kam pan ka bor jingya side lem jonki nama ki yasrim bado balai Kilong ka sur jongo balai, kilong ka bor jongo balai, kilong ka bor ba pen koi jongo balai, ba lemba ki angel, ka balang ka hikai, ka jinglong jongo balai na ka benda jogi. Ngim mane ya ki archangel, Henry ni kin mau lemba ki archangel, ya ka jinglong ba kerpang jongo balai, ka bangila yo kilang ilaban yo mad ha ka jingim ka jogi. Ko himmen ko para tongil nang ki barriu balai shushu. Ban kot karpan ban duai lemba ki archangel kadba ka balang ka ai lahat ingi ban duai bat puson ban rakke ya ganega sni buram jogi archangel ka balang ka hikayangi kine kilongi angel bakardor naga bendachi kine kilongi angel ke balaban penyo yangi ya ka jinga ena ubale kine kilongi angel kilaban hikayangi ban i ya ubale Bad kine kilongi angel kil kloy ban ya rengkat bat ni haka jingim jongi tongin ya rengkat bat ki archangel tongin em rengkat bat ki archangel tongin shash kore ka sur jongo balai lembaki archangel tongin yo pedenge ke jingko jingkia lembaki archangel
Tongi long ki ba riu balai bat ki ba koi lempa ka jingara jongkine ki arkengal haka jingim ka jongi induai haka ne ki eucharist ba koi nagapindar ka ne ka jingai ko arkengal ba koi yarap yemi haka jingta lam tangi haka jingdona jongi haka jimpang haka jing shitam jongi haka jing tiing jongi knamba ngindut long kum ubale haka jingim ka jongi Eni aro ya utrai Jesus Christ Amen.